Katkum ka aiñ ki pulit ka Meghalaya ki hap ban aiti ïa ka kaiphod pyngngad kam runar ne ka charge sheet ïa ka jingtohkit hapoh 90 sngi sha ka shari halor ka jingdon kti jong uno uno ne kano kano ka briew ba u leh ïa kam runar. Hynrei lada ki pulit kim lah ban pyndep ban pyngngad ïa ka charge sheet ïa ki hapoh kane ka por, kino kino kiba leh ïa kam runar ki lah ban pan jamin bad ban mih noh na pyrthei. Ka charge sheet ka dei kaba kongsan tam ba ki pulit kin pynskhem ha ka ïing kashari pyrshah ïa uno uno ne kano kano ka briew ba ki don kti ha kam runar. Katkum ka jinglap jong ki ïa ki sakhi satar, ki nongsakhi bad kiwei kiwei ki katkum ka lynti jong ka aiñ. Ha kaba ïadei bad ka jingjia shah pynïap u Raja Raghuvanshi, ki pulit Meghalaya ki hap ban aiti ïa ka charge sheet ban pynshisha ïa ka jingdon kti jong ka Sonam Raghuvanshi, u Raj Singh Kushwaha, Vishal Singh Chauhan, Akash Rajput bad u Anand Kurmi, khnang ba ka kashari kan ïoh ban shong bishar bad kan ai ka rai. Ki pulit ki hap ban aiti ïa ka kaiphod jingtohkit ne ka charge sheet ban pynshisha ïa kine kiba don kti ha kam runar katkum ki sakhi satar bad ka jingphla jong ki.